khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khynnah pule ka thaiñ ka Khasi Students Union Sohiong Circle ha ka 2 tarik u bnai Naitung 2022, ka la pynkup burom ïa ki 52 ngut ki khynnah pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher, bad pynkup burom ruh ïa ka Sohiong Higher Secondary School kiba la pass lut ha ka eksamin HSSLC jong u snem 2022. Ha ka jingïalang pynkup burom kaba la pynlong ha madan Lamjingshai Secondary School Sohiong, u President ba rangbah jong ka Khasi Students Union u Bah Lambok Starwell Marngar u la long kum u kongsan, bad u Bah Synshar Kupar L Thabah u la long kum u symbud kongsan ha ka jingïadon lang ki dkhot ka seng, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ïa kane ka jingpynkup burom ïa ki khynnah pule kiba la pass bha la ju leh man la u snem kum ka dak ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah jong ka thaiñ ba kin nang ïai trei shitom ha ki jingpule jong ki. Haba ai jingkren na ka liang u kongsan u la kyntu ïa ki khynnah pule ba ki dei ban pyndonkam hok ïa ka jingstad bad ban kheiñkor ïa ka por, da kaba kyntu ïa ki khynnah skul ba ki dei ban pynleit jingmut bad ban minot thop khnang ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem bad ka dong ka thaiñ bad ruh ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hadien bad nga khot. Hadien kata nga khot sa i. 92% ha ka Diploma in Medical Laboratory Technology. Hapoh skul Bah Martin Luther King Kharti. Wala jadu ngan King Kharti. V Mawphlang. CBSE. 686 marks ha ka subject Khasi. I dei na Sohiong Khasi. I dei na poh ka Spring Time, na poh ka JNV Mawphlang. Kumno ngi i dei na shnong Spar Sohiong, ïoh 72.13. Katno ngi da sngew sarong haba mih ki briew ba stad ban pynphyrnai ïa ka lawei jong ki ruh ïa la ka ri. Ki da minot ki trei shitom ban ïoh ïa la ka nong. Ba lawei kan bha, pyrthei kan khana, la jingim ki da khmih hi dlong. Kum ki khloo to thaba, to kiar na ki jingsniew ba thala, to mih to tyngshaiñ to sei ïa la ka sap ba paka. Ha nga me i to da kiar ba phin ym shah tem raw ha kita, ba phin im ka kyrteng phin sah ka nam shirta. Hei ho khun samla ka ri, ngim dei ban shu shong kli kti. Katba ka por ka dang biang eh ïa ngi, ïeng joit ko khun ka ri. Te ha kane ka por ruh nga sngewtynnat ba bun ki samla rangbah kum la kren i nonghikai ma mynne, ba i sngewtynnat ba ki mih ba ki leit shapoh sor, kiba wan kren i ki engineer ne ki officer, ki dei ki kur ki jait jong ngi. Kumjuh ruh ngam dei ba nga shu kren, nga shu sdang shuwa na i kur Thabah jong ngi. Hynrei nga sngewkhan ruh ba ki dei na ka shnong ka thaiñ ka jong ngi nangne napoh Sohiong. Ka don ka kyntien kaba ong, "You can take the boy out of the village, but you cannot take the village out of the boy." Trai phi la ïa nang la stad phi sngewthuh, tang ngan pynwandur da ka ktien Khasi, phi lah ban shim ïa u khynnah rah noh shatei sha thaiñ nongwei, hynrei ka jinglong nongkyndong jong u na i ne na u phim lah ban shim. Ta ka daw phi da phi ïaleit shatei sha thaiñ shano shano, sha thaiñ sor ne shawei ki jylla ban pule, wat ju klet la ka jong ka shnong. Mynne nga la ong na hapoh 4 snem ïa nga la boarding. Ta ka daw teng teng por mynshuwa ba nga ïaid nga leit kylleng kylleng ban kren. Ki briew ki ong ba Pope Thlun kren Khasi. Ka dei namar Hapoh Bording ki ïakren beit da ka Naga, Mizo, ki dei beit na te nawei ka thaiñ, bad ka common language ka dei beit ka English, ngi ïakren beit da ka Phareng. Ta ka daw ban wan por por tlang pat de ngi wan shuti shane sha shnong. Por kata ka por la dei por tih phan. Te teng teng nga ïoh ban shoh kba lang. Ta da la dep lai bnai saw bnai hap leit biang shapoh Bording ban leit shong noh. Ka jingsngewsih ka mynsiem te ba ïeh la jong kmie kpa ban ïeh la jong ka shnong. Hynrei nga ngam tip, nga shu leit beit, nga shu kohnguh beit ïa ki kmie ki kpa jong nga. Hynrei nga sngewthuh mynta dang la heh nga rangbah nga long kpa. It pays off. Mut ka don ka bainong kaba ki la leh ki kmie ki kpa. Bad dei hadien ka jingsdang jong ka KSU bad ka sorkar ruh hadien ka pyrshang ban bud ban ai ka jingithuh ïa ki samla pule. Haba nga kren ban kynmaw ïa kata ka jingïaid lynti jong ka KSU, ka long ba wat la ngi kren ïa bun pat ki issue bapher bapher, hynrei ngi shem pat ka pule puthi ka dei ka long kawei ka mat ka mat tam na bynta ka jingdonkam jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla ha baroh kawei. Nga sngewthuh bad ngi sngewthuh ki nongkren shakhmat ki la pynsngew ïa kiba bun kiba dei bad kiba ïa bynnoh ha kum kane ka juk khamtam kiba ïa snoh lang ha ka pule ka puthi. Hynrei nga ong ïa phi kum ki samla, ki hep ki barit kiba dei khynnah skul, kane ka spah snem ba 21 ka don shibun bah ka jingkylla. Ban shu ïanujor ha ki 20 snem mynshuwa bad mynta ka la pher bak bak. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka challenge ïa phi ba phin ïaid ryngkat kata jingkylla jong ka por. Ma ka jingkylla jong jingbha ruh ki bun, jingkylla ha ka jingsniew ki bun. Khamtam ka dei ruh ka tad ka por bad ka ïa ba kata ka technology ka synshar ïa ngi uwei pa uwei. Jan man uwei pa uwei kine, kum kine ka juk ngi i ba wat ki khynnah skul ruh ki ïa bat ki mobile phone ban pyndonkam. Hynrei ka don pat ka bynta kaba bha bad ka don pat ka bynta kaba sniew. Lada phi nang ban pyndonkam, kan ïarap ban tei ïa ki jingdonkam jong phi man la ka sngi. La phi nang ban pyndonkam, la phi bakla ban pyndonkam ïa kata, kan ïalam ban sha ki bun bah ki jingpynshoi bad ki jingpynshoi bakla ka jingim ka jong phi. Ka juk kaba ngi im ka dei ka juk kaba eh bad ka juk kaba kyllaiñ, dei ka juk kaba ngi hap ban pyrkhat bad ngi hap ban ïeit bniah ka lynti ba kumno ngi ïaid kum ki khun samla. Namar bun sien ngi ïakren ba ki khun samla, ki hep ki barit, ki khynnah skul, ki dei kita ki saiñ bteng ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei lada kita ki samla kiba ngi khmih lynti ba kin long ki nongsaiñdur ïa ka lawei, ïa ka lashai lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew, kin bakla lynti noh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Mano pat ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei? Ngi sngewthuh ki bun bah kiei kiei ki jingbynnoh ha kata ka pule puthi hapoh ka jylla baroh kawei. Phi dang ïohi dang shen, ngi nang khmih lynti ba ka 50 snem kata ka jylla jong ngi ka la don. Ngi nang khmih lynti ba kata pule puthi kan mareh kham shakhmat. Hynrei ha kata ka kyrdan jong kata pule puthi ngi i ba ka jylla jong ngi ka mareh shadien, ka long ba ar ne ba khatduh shadien ka mareh. Ka wan da jingkylli balei kata ka spah snem 11 ngi dang ïa mareh shadien. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, ngi ïohi ba 50 tylli ki snem ki la tyllun khlem kino kino ki policy ban streamline ïa ka education hapoh jong ka jylla baroh kawei. Ïa kita ki bat ïa ka kam ban long kum kita ki myntri sorkar, tang kam heh kyrdan u PM. Haei kein kin lah ban shna ïa kita policy ba dei bad ki khun samla, kiba dei kumno ban pynteng lynti ki khun samla ha kam kane ka juk ngi ud ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Haei ki lah ban shna kita ki policy kumno ban wanrah ka jingshai, ban weng kita jingartatien ki khun samla ha ki jaka thungkam thungjam, ha ki ophis sorkar bapher bapher. Hynrei wat hapdeng kum kita ki jingïaid lynti bad ki jingpynlong artatien ki khun samla kine ki sngi, hynrei nga sngewbha ban ong, minot thok, duriap bad trei shitom bad pynurlong ba ka jingnang jingstad kan sa lah ban weng pat ïa kita ki jingartatien ha ka jaitbynriew bad ka jylla baroh kawei. Lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi uwei pa uwei, lyngba ka jinglah jong phi ban pynlut ïa ka por jong phi ha ki por na ka bynta ba phin nang pyntbit lade ha kano kano ba ka bynta. Ngeit ba kan dei ka bynta kaba ngi lah ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaid hynriew kawei. Kynmaw, haba ngi wan shane ka sla jong pyrthei, uwei ruh tymmen nang pynkynmaw kine ki sngi da ong, ba phi tip, por mar ïu khyllung mar synkha, mar synkha na ka kmie, la ïam bad la lynñiar. Nga shu buh ka jingkylli, balei ki khyllung mar synkha ki ïam bad ki lynñiar? Ki ong ki la wan sha pyrthei ban mad ki jingeh. Hynrei ha kata ka pyrthei ba ngi mad ki jingeh, ka dei pat ka bynta ïa ngi ba ngin pynthikna ïa lade ba ngin lah ban ïakhun pyrshah ïa kata ka jingeh. Ngi dang dei ka jaid hynriew kaba dang duna ka jingpynpaw. Hynrei lada ngim don kata ka jingtrei shitom ban pynlong janai ïa lade, ban don kata ka mynsiem ïakhun, ban kyntiew la ka long ha ki shnong ki thaw, ha ki thaiñ, bad ïa ka jaid hynriew kawei, ka don ka jingma bad ka don jingsyier haduh katta katta. Ngi nang wan kawei ka program, ka don conference jong ka North East Student Organization, ngi hapoh Agartala, Tripura. Ynda la wai ka meeting kumba 8 baje tam, nga nang pynsngew nang kren ïa kito ki nongïalam jong kato ka Tripura Student Federation, nang thied ba ong ïa ban ïalam ban leit sha kawei pat kaba long ïew, kata ba ong ka city. Ki ong nai leit shuh la katta por. Nga buh ka jingkylli, balei katta por? La miet palat. Wei la cross 7 baje sha jrong, tang shu leit kita ki trai trai lut kita ki shnong, shu shah shoh, shah thap, shah kynjat beit. Ngi dang don bok kum ka jaid hynriew ba ngi dang long ki kynrad halor khyndew ka shyiap. Ngi dang long ki kynrad halor ka synshar ka khadar. Lada ki samla kim ïohi jngai ïa kata. Kum kane ka juk ba wan kata ka jingthma kaba jar jar, kam shu da ka bor met ne ki buit kiba rukom ki wan kumno pynjot ïa ka jaid hynriew ka jong ngi. Ki aiñ kiba khlah khlah ki wan kumno pynmadan ïa kita ki aiñ trai ri ka jong ngi. Lada kam dei ka jingnang jingstad, lada ngim sngewthuh ba tang ka jingnang jingstad kaba dei kata ka atiar kaba ngi lah ban ïakhun pyrshah ïa ki bor bad ki buit jong uwei, ka long ka jingma kum ki khun samla. Pyndonkam hok ïa ka por ka jong phi bad pynthikna ba phin dei uwei na kawei na kita ban pyndonkam ïa ka jingstad ka jong phi ban ïada, ym ïa kan ban ong ba ka dei ka nam ka burom shimet, hynrei kut jingmut ba kan dei ka kamram ba ngin ïada ïa ka ri bad ka jaid hynriew kawei. Nga kren ïa kata ka long ka don ka jingma ha kum kine ki sngi. Teng teng ynda la mareh sha kawei pat ka lynti, ka leit pat ïa kiei ki tyllong, ïa kiei ki thymmei, bad ïa kiei ka lynti ba kum ka jaid hynriew la mareh na shakhmat. Nga ngeit skhem ba la lyngba kum kine ki program kiba ka KSU Sohiong Circle ka pynlong, i jingpynkup burom ita i jingai sngewbha kaba ka Nriang ka Circle ka pynkhreh, nga tharai i long iba rit tam. Hynrei kynmaw ïa lehse i dei tang iwei i kyndok jingpruid iba nang pyrhem ïa ka jingïaid lynti jong phi ban pynsah jingïaid lynti ka jong phi. Kyrpang bad khatduh khatwa na bynta kine ki khep ki bit bad ki khynnah skul. Ka dei ka por ka jong phi, phi don ha ka skul ka jong phi. Phi bat ïa uto u khunlung kynmaw, mut dur phi bat ïa kawei ka waitlam jong ka jaitbynriew. Namar u khunlung ha kine ki juk u kham nep ban ïa ka waitlam. Bad ha kajuh ka por nga kwah ruh ban ong, ki don ki khep, lada phi pyndonkam hok ïa uto u khunlung, u kham nep ban ïa ka waitlam. Hynrei don ruh ki khep ba u khunlung u lah ruh ban pyndap ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ngi pyndonkam bakla. Ka shong ha phi iwei ki khep pynleit jingmut, minot thok. Ba ngi kynmaw ha por ngi leit skul, ngi lah ban long kumne ba ngi long ruh, ngi kynmaw dei u dieng sympat ba ki nonghikai pyndonkam. Haba ki nonghikai pyndonkam dieng sympat, kam mut ba ki isih, ki kwah ban pyn'oh shrong, ban pynwandur ïa phi iwei pa iwei, phin poi sha ka thong ba phin lah ban minot, ba phin lah ban ïohi ba shisien ka sngi ki khun samla jong ngi ki ïaryngkat bor bad ki kynjoh kyrdan bad kiwei pat ki jaitbynriew ba marjan. Ngim shym la duna kata ka jingnang jingstad. Hynrei teng teng ki don ruh ba ong ka don pat kata ka jingartatien, ka jingkhanglad khanglynti ba ban ka jingduk. Hynrei ka jingtieng ha kine ki sngi ka long, ka jingduk kam dei ka ïoh ka kot. Ka jingtieng bad ka jingduk kaba khraw mynsngi ka dei ka jingduk jong ka jingkitkhlieh. Ka jingduk ka dei jinghiar jong ka akor ka burom. Ka jingduk ka dei jinghiar jong ka jingtip briew ka tip Blei. Ka jingduk ka long ha kine ki sngi ba sdang ruh ban klet shaphang ka san bad ka mar. Te lyngba jong phi kum ki khynnah skul, ki samla pule, phin ïalong ki sharak kiban kbeh jingshai ïa kane ka shnong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Bad ngeit skhem ba shisien ka sngi kin sa don ki khun samla ki khynnah skul kiban sa long ki nonglam lynti, ym tang ïa kane ka thaiñ Sohiong, te kin sa long ki nongprat lynti ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka jylla baroh kawei. Nga kitbok kitrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki samla pule khynnah skul. Phin nang ïa minot, ïa trei shitom bad ngeit shisien ka sngi ka jingminot ka jong phi kan dei kawei pat ka bynta kaba phi lah ban sop spaiñ ïa kita ki jingpait thrang jong ki kti ki kjat jong ki kmie ki kpa, bad phin long ruh ban ñiah ïa ki ummat jong ki kmie ki kpa da ka burom, wanrah ïa ka nam ka burom, namar ban wanrah ïa ka jingsngewsarong ïa ka shnong ka thaw bad khamtam ka jingsngewkmen bad jingsngewsarong ïa ka ri bad ka jaitbynriew.